Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Dr. Maisel Amperin Lingdo ka badang Sushimti kum ka Working President Bathamai jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haga arpu hendreo tere gubunai nailar arajar arpu wei kalaong baka sorkar Meghalaya Democratic Alliance lada ka angno chisha ban yoi ya ka shongsuk shongsan hapo ka jilla kaladai ban khot ya teria tailang ya ka seng Congress knang baki pajba kin yoi biang ya ka shongsuk shongsan haga jing ya keren bat kilat pathai khubor ka Dr. Amperin kala kamru baka don ka jing temu ban penlong politik sia kani ka kam hadin bau MLA jong ka seng Congress na maulai uba proses ti saukme shimle dan bentalang haga jing khot ya keren badang shen jong menteri rangba ka jilla Konrad Kongkel sangma yaki rangba asnong ki badan hapo ka shatri jong ka maulai taun dorba habang ni don haka opposition ngi long tang kinong pet ngor ti haba fiong ni pet ngor kamot iyu kata ka pet ngor haba ka don kata ka jing hiar jong ka jing song sngai lagi daw ki badai kat badai ka jing e jong ni ban song thu ka long ba kan ni ka kenrum kenram kayai beteng si yai beteng ngimla ban coach ngi ya ka sarkar ayu ka don kam le haga jing shisha namar bangin pat ya kendo lang ya kita ki NGOs ne kita ki seng mahalang na maulai ngim tep tikna ka eki agenda stuki ka eki baki kwa ni shuyo sngaw tang na media lem don kanu ka jing konkret na kaliang ka sarkar ban khot kelum lang ni ki seng baro sa ki seng san bertai tilada fi kwa yang amenta bangan komen ya kata ka agenda hapo maulai ngan ong ipi kum ni ngi shuyo sngaw na kamidya ngimtep ke ay gabakipan ngimtep ke ay gabakikwa tambang ngi shuyo iba ka kenram ka beteng bat ka poi ka pot menta ba ka police department kam pha shu ya kita ki boots on the ground na ni kita ki nong let pen pahara ban wan lambiang ya ka sipasan ka ka city jumi ti ngam kwa bangan kementan namar ba nga klem don benta ne ka parti jungi ka klem don benta ha kata ka jing ya keren jungki ngi suong baik kum ni ya gi nong song snong jong ka snong city ngim kwa ban shu keren tang ya ka wei ka dong ne ka than ngi suong kum ni ka sup ka san ka long ka badon kam lada phikwa ya ka sarkar kami bahkan itu baka jela jungi kalong ka basyong suk syong sngan lada ka sarkar keme kayu i baka dan ka jing hiran siapa palat hakan ni benta ki babon kita ke senjam ki bakala pansim lada kan ni ka sarkar ka kwa ya kan ni bakan kut kadi ban khat ingi ban ya tho ingi ya ka ai ka jing ya keren jungki namar ngimla ban sngap ya ka hamsaya bangin ya keren ya kasuk kasan hakano kanu kathan hakani kas nongba shlong jung tinga refrain ban comment namar ngamdon kanu ka verified source of information ya ka ai kani ki kan an ngimtep ngisyu itang na korkor baka jakumta ringim don ki veipat ki details bangin don ha kata ka position bangin comment kala don kata ka jingtmu ban politicize ya kani ka agenda ha kata ka jingja ha po kani ka nongba shalom tumi ban ngitip syai hadin bangilaya syong CLP menen ba IMLA jungiru imdan ya ka jingtip ka batikna bat klem khot lang ye syaki jing ya keren bat iru ilong umdum namar klem khot lang yi ban ya keren kumbang atip pangan tika bha bangin nai ai kanu ka komen namar yo bakala kajing sngaw jonga kalong kumni ka ai ka bajaru ya ka seng kongres bagi ikat nyawot MLA kongres amdan bayatu ngipuli na ka media ka ay ngi kajing pentip ka batikna ne ka bam tikna ngimpat yo iru
ya kanu kajing pensyai na kaliang jong kesorkat balai ya katu kakam balik riet ya kayeng jong u nong yalam jong ka seng HNLC bala pendem wan ti ya kataru ngimtip hangnu kadon kata ka kendram nama kum kajing suthu jong hi bala pendem wan kamot uladai u alai jong kesorkat hakajing shisha u alai himla ban treat kum enemy tingim tip balai lale kumno kile balai kerja kum tu tinggi kum kaseng kongres hi ngim kwa bangin kren ya kanu kakam kabak kijing shisha kimdan hakmat ladangi politicize samangi ya kani kakam kanang sniu bat kanang penklumar bat kanang pencengai ya ka syong suk syong san ha ka nong ba shalong kejongi lada ka sorkar ka kwa yangi bangin nyarap ya ka lembau MLA jongi sedang shwa da ka phikot yangi bania thu yangi ya ki fax kum bakilong om bangin shu snap ya ka jingkren jong no re jong no ne ka report jong no re jong no